Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit, ha ryngkat ki bahaïing hasem, ha ka 3 tarik u bnai Jymmang 2022, ki la rakhe bad kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba shisnem jong u Late Richard Skembor Kharbani, uba dei u General Secretary ka seng KSU West Khasi Hills, uba la khlad noh ha u snem ba la lah. Ha katei ka sngi la sdang ïa ka jingleh burom da kaba pynlong ïa ka jingïaseng duwai bad buh syntiew ha u mot sah jingkynmaw jong u Late Richard Skembor Kharbani ha u lum jingtep jong ka Balang Presbyterian Mawïawet bad pynbud pat sa ïa ka jingïalang kaba la pynlong ha ïing kmie jong utei u samla ha ka shnong Mawïawet. Ïa katei ka jingïalang la pynïaid da u samla Franklin Roy Syiemiong, uba dei u General Secretary jong ka KSU West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingïadon lang da baroh ki dkhot bad ki nongïalam jong ka KSU West Khasi Hills, ki nongïalam na ka KSU seng kmie, ki bahaïing hasem, ki lok ki jor bad kiwei kiwei. La ïoh ruh ban pule ïa ka history jong u Late Richard Skembor Kharbani na ka liang ki bahaïing hasem da u Bah B Lyngdoh uba dei u kpa. La pynsngew ruh ïa ka history shaphang ka jingim u samla Richard bad ka KSU ba la pule da u samla Armstrong Sohshang, Assistant General Secretary KSU West Khasi Hills District Unit. Ka KSU Mawïawet Unit bad ka KSU baroh kawei ki tmang bad pangnud halor ka jingkhlad kyndit u samla Richard Skembor Kharbani ha ka 3 tarik Jymmang 2021. Ka seng ka sngewdap bram haba phai dien bad pyrkhat ïa u synñiang u bynhei ba une u samla nongïalam u la noh sha ka seng bad sha ka jaitbynriew. U samla Richard u dei u briew ba jai jai, ba jar jar, u briew ba trei shitom, u dem biap ban ngam jylliew khnang ban lap ïa ka trai hashwa ba un leh ne kren ïa kino kino ki kam bad ki issue ba ka seng ka shim. Kum u nongïalam ba ha khmat jong ka seng, u long u nongsaiñdur ïa ki para dkhot, u nongai buit ba jan ïa ki para nongïalam, bad u long ruh u nongpynwandur ïa ka rukom treikam jong ka seng ha ka lynti ba beit bad kaba shai. U don ïa ka jinglong ba shynrang mynsiem, u long u nongïalam ba kot rynïeng namar ka jinglah jong u ban pynïadei bad ki barit ne ki bakhraw. U long ruh u briew ba nep jabieng ha kaba u pyntreikam ïa kata ka jingstad kaba u don da ka jingshemphang. Ka jingduh ïa u samla Richard Skembor ka dei ka jingduh kaba khraw, namar u long shisha u Richard ba skhem, uba ju kyrshan ïa ka seng hapdeng kiba bun ki jingeh bad ki jingtyrha ha kiba bun ki jingïaleh. Ki kam ba u Richard Skembor Kharbani u la kit la bah ha ka seng KSU ki long kumne. Uba nyngkong, la pynïasoh pura kum u dkhot ka KSU Mawïawet Unit ha u snem 2003, bad u la bat ïa ka kam kum u General Secretary jong ka unit ha ki ar samoi treikam, kata ka long ha u 2003, 2006, 2007 haduh 2010. Kaba ar, u la bteng ruh ïa ka Master of Science ha ka Honours Statistics ha ka Skulbah NEHU ha u snem 2010. Bad u long uwei na ki dkhot ba shitrhem jong ka KSU NEHU Unit. Ha ki snem 2010, 2012, u la shah thung kum u General Secretary jong ka KSU Nongstoiñ Circle. Bad ha ka samoi treikam 2012-15, ka KSU Nongstoiñ Circle ka la bynshet ha u ba un shim kti kum u General Secretary ba pura jong ka. Kaba saw, namar ka jinglong ba shai bad ba beit ka rukom treikam, ka KSU West Khasi Hills District Unit ka la ibit ba un shim kti kum u Finance Secretary jong ka ha ka samoi treikam 2014 haduh 2017. U snem 2020 bad 2021 u dei u snem uba u lyoh ba dum u la wan tap ïa ka seng baroh kawei. Ngi la duh ïa shibun ki nongïalam kiba nang khmih lynti ba kin bteng ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka imlang sahlang khamtam ha jaitbynriew ha bun bah ki liang. U snem 2020 ngi la duh noh ïa uwei u samla nangthih nangthaiñ Sohra, da kaba shah dkhat jubor ha kti jong ki nongwei. Hynrei shi snem tam hadien kata ngi la duh sa ïa u samla Richard ba ngi khmih lynti ïa shibun bah ki rukom pyrkhat pyrdan u synñiang na une u samla. Kawei ka jingïalang kaba une u samla u ïoh ban ïadon bynta khatduh ka KSU ka dei ka 19 tarik jong u snem 2019, haba u la ai jingkren hangtei hapoh Sohsotham ha ka por ba ka sorkar ka pass ïa kata ka resolution ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi. Nga kynmaw tympang naduh ki por mynshuwa, haba nga ju ïoh ban ïasyllok bad une u samla. U dei u samla uba shim ïa ka jingai jingmut, u dei u samla uba sngap bad ba sngew ïa kaei ba ngi ju ïakren kumno ban ïasaiñdur ïa ka jingtreikam jong seng ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Hadien kata, kha kha ju ïakren ban ïa pyrkhat ha ki kam babun kiba nga ju ïakren na ka por sha por. La ka long ka jingbit jingbiang bad ka jingkiew ha jingtreikam jong ka KSU West District baroh kawei. La ka long ban peit ïa u kup shiliang, sem shiliang, ïa ki paralok parsnam ba donkam ka jingïarap. U long u samla ba ïohi jngai ha baroh ki liang. Nga dang kynmaw ba ïakynduh ha por dang shah sumar hangtei Sohpakiar, nga dang bakla. Dang phone u ong don ka jingpdeng jingshitom. Ong ki doktor ki la advice ïa u ban hap ban leit sumar noh shapoh Guwahati. U ong hashwa ngan sa leit sha Guwahati ngan sa wan ïakynduh. Hynrei ka por ka khim bad ha jingïatan ki kam shane shatai, u la pyntip lang ba telephone u ong ba u la don shapoh Guwahati. Nga nang khmih lynti ba nga ong phi la don ha jingsumar phi sa ïoh ka jingkoit. Nga nang khmih lynti u wan phai da ka dur khmat kaba phuh samrkhie. Hynrei ha ki kynta ba une u samla un sa leit noh na ka sla jong pyrthei. Ha kawei ka synñia ha ka por 12 baje, nga nang kyndit ba u phone, nga pyrkhat u la koit. U ong kine ki ktien, wan shaw noh ïa nga ba nga la shah leh beiñ hangne jaka sumar. Ka pynkyndit thret ïa nga ha kata ka miet, nga kynmaw. Nga nang kylli ïa u samla Spandor, ong kylli phi don em kynbar phone shu ba ha ïing sem ban kylli kaei ba la jia. Hynrei hadien ba la phone pat la ïakren ba ha ïing sem, ong dang shu dep ban shah puid ba u don hapdeng ka jingbym sngewthuh bad ka jingbym biang ka jingpyrkhat. Te hadien jong kata ngi sngewthuh bad ngi dang buh tang hapdeng ka jingduwai. Hynrei nyuma kumba ïuh tdong bseiñ, katto katne la ïoh sa ka khubor pat de ba phi shym la don shuh na ka sla jong pyrthei. Ngi sngewthuh ka tmang bad ka thang ha ka mynsiem to ka por. Ha kato ka miet ha por ba ngi wan on shaduh shane sha shnong, nga kynmaw. Hangtei hajan dukan shuwa ban kiew lum jingtep, la ap lang da ki nongshong shnong bad da ki volunteer shnong ban shu rah direct shapoh lum jingtep. Ym don mano mano pdeng jong ngi ki para nongïalam ban ïoh peit khatduh ïa ka met jong u. Shen pyrkhat sngewthuh kthang ba ka wan kum kato ka jingjia. Bad nga ngeit lada ka seng ka kthang, ki kurim ki khun ruh kin kthang, ki kmie ki kpa ruh kin kthang, hynrei tang kawei ka don ka jingong ba tang iwei i hynñiewkhlieh ym hap leh noh ei khlem ka jingtip jong U Blei. U Blei uba shim bad U Blei uba ai. Kyrpang ha kum kane ka sngi kaba dei ka sngi ka lyngkhuh dap shisnem jong u samla Richard. Wat la leit noh sha lyndet jong ki lyoh, hynrei ki mat ti bad kita ki kam kiba une u samla u la pyrshang ban noh synñiang ïa ka imlang sahlang lyngba ka KSU bad sha ki jaitbynriew, kin ïa im ha ka history jong ka KSU pateng la pateng. Ngi sngewduh nongshikatdei eh, hynrei kaei ka jingpyrkhat jong ngi kum ki briew teng teng ka ïapher bad kaei ka jingpyrkhat jong U Blei. Ngi ngeit skhem ba lyngba kane ka sngi, haba ngi kwah ïa ka ban kynmaw burom ïa une u samla, ngi shim ba u samla Richard khyndiat por u im na sla jong pyrthei, hynrei ki kam jong u ki kham jrong ïa kito kiba im wat tang 100 snem ruh. Namar nga ju kren barabor, ngin ñiew ïa ka jingim ka jong ngi lyngba ki kam, ym ngin ñiew ïa ka jingjrong jong ka rta. Kata nga kwah ban ai ka khubor sha ki nongïalam jong KSU West District baroh kawei, ki samla na ka West thaiñ West District baroh kawei, ba ngin pyrshang ban leh kaei kaei kaba bha tam na bynta ka jingbit jingbiang jong ka imlang sahlang, khamtam kumno ngin tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khamtam ha kine ki sngi, shibun ki jingsniew ki pyrshang ban jop bad ki pyrshang ïa ka ban ïalam bakla, khamtam kumno ban pyntroiñ ïa ka por pyrkhat pyrdaiñ ki samla. To ai ngi ki samla ngin long ki nongtbeh jingshai bad ha kajuh ka por ngin long ki Richard ki ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang na bynta ka ïing ka sem, ngi phah ïa kane ka kyrwoh ba sngewlem sa shisien sa shuwa. Ngin ïa don ha syndah ka jingkyrsem la ka donkam. Phi la duh ïa uwei u khun thrang sngi jong ka ïing. Hynrei nga ngeit ba U Blei ba tip kham bha ïa kiei baroh un pyndap ïa kaei kaba jaka ba thylli. Samla Richard, phi la don shawei pat ka pyrthei. Ïa jngoh arsut ïa ki kmie ki kpa, ïa ki kurim khamtam ki khun. To buh, to nang kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem bad to ïa don rynsan ka ïing ka sem.